Kublai pi baro at ngapediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Kalong kajing kemen ka bakraw ban tip blay jong ki kamba ba phala ula jubab kham kloy ya kajing tuai bat kajing kerpat jong ki babon ki dimai kristan ha kaleng jong kari ba kan thop na do kinong ya lamnyam kidong mi khmat pat ba bat ki wei pat kinong karshan bahadin sitio tam ki Ngut ki sister jong kajing selok riunyam ka assisi sister of Mary Immaculate ba kan thop ya ka sister Pretty Mary bat ka sister Wandana Francis menda ka sngi ka atrik u August arzat arposan kili yo Jamin no na u principal district bat session judge jong ka special NIA court Bislapur Chhattisgarh u Sirajuddin Qureshi ke ying bisar kala phat ro yakini sister ban surrender yaki passport jongki bat ban siu ro yaka bon ka basong do sanpho Hajar Tyngka Marwei Ryngkat ki Ngut kinong ba khli na kabanta ka bon kumban shupen kan mau biang kini ki Ngut ki sister na kajala Kerala kila sha kem khlem nongring haki pulit katnat railway ka Chhattisgarh dok railway station na dokat phosan tik u Julai 2000 halor ka jing sha kan no ba khlem nong rem bagi don keti hakikam khayi briu bat ban penkalanyam jupor kumbala phadap jupor ban muri ejahar persya yaki da ka seng bajrang dal ka kanhun kisnyam Hindu the way na kinong yalam jong ka seng sign prathai ka Communist Party of India Marxist ne CPIM ka Brinda Karat ka way na kinong yalam sign prathai kan thai ka bla shim khia bha ban ya khun persya halor ka ni ka jing sha khem jong kini ki sister nado basdang habya kren bat ki lat prathai ku bor hadin jong ka jing like not jong kini ki sister ka ong bakani ka jing yo Jamin jong kini ki sister kadai ka jing job ka background ka panta ki shakri ki jong ublai bat jong ki tribal bat kan hun adivasi kala da wajoro ya ka sarkar BJP bakadai ban kem bat ban penshitom ya ki khot ka bajrangdal ki badar kati hakani ka case pharap glomar ya ki baluiloi u muktiar u bayakon ya ka hok jong kini ki sister u amrito das u ya sat tang hakmat ka yeng pisar NIA Ryngkat ki sakhi sabut ban penshisha bakani ka jing pharap ya kini ki sister kum kinong ka yibreu bat kinong pen kalanyam chu bor da ka seng bajrangdal kadai ka bamdon nongrim ai rom snewdei ro ban ai khublei halor kani ka berta kerpang ya ki Ngut ki MLA kristan na ka jala mikhalia bakan thop ya u chief minister jongi u konrad ke sangma badi u minister ba AL hek ki bala shimkhia ban tho chak sarkar Chhattisgarh bach ka bo sarkar BJP ban plait ma dor ya kini ki sister na jail ublei unkor khu ya phi ba ya barok to ki blai don bantalem langba ki chik tho ba ki ching duai ro ban plait kham kloi ya kini ki sister ba ya uwei pat ubriu bal sha kam lang bat ki na patong Paralog play shibon ya kapor chong pi ba watlet ban like share comments bat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video